Kublai api baro, tekani ka jingkli ka day nagbenta ka D.El.Ed entrance test, dan ipay ka jingkli barim, ka syajwan ka jingkli ka bakum gani ka baday ka topik blood relation. Ka syllabus hi ki claim I ha kani ka notification ka DRT ka claim I, Henry dan ipay baha ka jingkli ka syllabus kan day bay ka English, ka GK general knowledge, ka maths, general science, bat kani ka logical reasoning, but kani ka blood relation kadai ka topic chong kabaya day bat kani ka logical reasoning. Question 1 ni ngin khain kani question 1 ka ong E is father of C and D is son of B. E is brother of A. If C is sister of D, how is B related to E? Ong ni E is father of C. E day kupa jong C. Tu E kupa ngi thot na jrong badai kupa ngi bu plus badai shenrang support day khun bộ cùng ni cả một nếu E đầy kupa jong C. Bạn C ngim pat tim ta đầy khôn chân răng khôn gần thế ngim pat tiếp ngim la ban bộ plus là ni minus ngim bộ gần thế. Cái ông ni D is son of B. Bạn D đầy khôn chân răng jong B. Thì khôn ngim bộ support D. Mình ta ngim tiếp D đầy ngim bộ aru pen E aru sajrong cả một D đầy khôn chân răng jong kani B, but B ngim bat tip hang ni dei kpa ni dei kmi ngim pat la ban tho spang plus ni minus nang ta ka ong E is brother of A. New E kpa jong C udon para shenrang dei E para ngi bu ju ka line kum new E but dei brother dei shenrang ngi bu plus ya long para E long para badu brother jong new E nang ta if C is a sister of D. New ni ka C ka day ka sister day ka para kan thay jong new D day khôn shenrang day plus but C mta ngi tip day minus khôn kan thay ni C ka day sister jong D. Telada kini ke long para ka mut E B ke long syukurim husband wife HW husband wife te ka A ka jing day hapdeng B but new E te ka B kan day sister in law jong new E namaru E dayu brother jong E. Tika answer ni kadai option D. The next kani jingkli ba R ka ong E is B's sister. Ka E dai ka sister jong kani B. Naka E shaka B dai sister. Dai contain book minus. Nang ta ka ong C is B's mother. Kani ka C ka day ka kami C day ka kami jong ka B mother day ka kami kan thay bat lada ka day ka kami jong ka B ka day ru kami jong ka E namar kini kilong para nang ta D is C's father bat kani ka C ka kupa jong kani C dayu D day kupa jong kani ka C bat ka ong E is D's mother bat ka E ka day ka kami jong kani ka jong new D mother jong D bat ni day father jong ka C. Nang ta ka jingkli ka ong how is E related to D? Ka E ka jing day padeng jong E bat u D. Ting new E ba D day kupa jong kani ka C. Bat ka C ka day kami jong kani ka E. Te ka E bat D ka jing day jong ki ka day E kan day ka granddaughter jong new D. Answer ka day D granddaughter. Question 3 A is brother of B. New A day para shenrang jong ni B. Day brother. But B ngim pat tip day shenrang ni kan thay. Pe ni ka day C is sister of D. C pat ka day ka sister jong kani D day sister minus. Nang ta ka ong B is son of C. New B day khôn. B day khôn ka mut day shenrang ta jong kani ka C. C ka day mother jong kini E bat B. Ka A ka jing day padeng E bat C la da day ni khôn niru ke long para niru day khôn mut ka answer ka day option A son. Question 4 ka ong pointing towards a boy Vina said to don new boy
boy day cenderang. Kani ka vina ka point yaw new boy, but ka ong he is the son. Uday kun jong new he is the only son of my grandfather. Te ngin bu new y badai grandfather new y day grandfather jong kani ka vina. Grandfather of vina y. Antau new grandfather dontang we kun. Only son. New grandfather dontang we kun. But ibu badai x. X day kun jong new grandfather jong vina. Dontang marway only son. But new expat udon kun. But tau kun day new boy ba point ka vina. Te lada ngipe ang ni ka relation hapdem new grandfather jong vina. But boy ru kia day. Ni ru day grandfather jong boy hi. But kadai grandfather jong vina kamut kai ka jing yadai ka jing kali kai ka jing yadai hapdeng boy but ka vina te ka jing yadai jong ki kadai shipara te kani ka ong how is boy related to vina. Boy is the brother of vina. Answer kadai B ki long shipara. Boy day brother ka vina.